Kebetulan ni ke Bible hak ni ke Paul ke mentang kerpat penyapai lembat ngan nak tin ke jong trai kata kedai naki arkis im hak lenong ke ba lai ngakwa ban kran hak ni ke ski syapang langut kis im kiba kadai ke kamba ke jong trai ke ba utrai upanya teli yakini ki langut kis im hak jing shisha kini ki langut kadon bet ke jing per jingmot hal balai nama kidon lain teliki hima hang dengan kwa ban kuran bat kede de ke ba kala manong yefi ka kamba ka jong utrai he bakini ki lain teliki hima ki wan baniasno haka jinglong kawai kata kade ke hima Juda ke hima Israel bat ke hima Edom bat kini ki lain teliki hima nganong yefi ki wan lang yakaban long kawai larang ipet na kaktin ka jong utrai kini ki lain teliki hima ki wan long lang kawai kadai daka bor ke jong trai bangan kwa ban pen I yapi na kini gilai teliki hima kiwan ke Juda bat kumjuru ke hima Israel kiwan mi na u Jacob hanre ke hima Edom kawan mi na u Iso baru Jacob baru Iso kidai sipara wala pi pet na pokok kitab Genesis penio I ba u Jacob u shimno ya ke jinggerku ke jong u Iso bat kani kawan ra kejingnya per jingmut hapleng jongki bra ngot si para nambar ba da kajinglong buitpo ne na kajinglong anong yefi da ka ba shutono ya kajingkur khu ke jong Iso u shemno u Jacob bat kani kapelong ya u Iso bawang bangan shem ya kajingem ke jong u Jacob baru Jacob u petno na ka yeng ke jong u Isak ba hadin ba ula pet nganong ifi ka Bible ka batay fi pulin na kitab Genesis ba u Iso udan la ka jong hi ka hima ba dia kata ka hima jong ula khot ka hima Edom but hang ni kini gilai teliki hima ba ka hima Israel kala piano ha ka por jong kun Solomon hey Rehoboam bar kadon ke jing per jingmut bar Jeroboam bar hey ba kadon na mar ka jing siu khajana kawan ra ya ka jing pat bar ka Israel ka ya pat ha artli ke hima Juda bar ka hima Israel bar ha ka por ka tin ka jong trai pinapet ha ka nong ga balai fin shem ba usiem Ahab ula klat no bar haba ula yap no usiem Ahab umi pat so ni we pat usiem ukonu jong u ubakerteng u Jehoram ba uniu Jehoram nganong yepi udai ubriu hoi udan ki kam ki babha ka ba ule hare udang ya pat ha kalenti ne ha ki pop ki jong Jeroboam bar ka Bible ka batai hadin ba ula yap no u Ahab kini ki Moab ha ka ko por par ka barang u Ahab pin syam ya kata ha ka khot ka basau ki juan ban ai ya kita ki shnyu na kita ki khon lang brot ke baki kiri ban ai snobha ya usim jongki Israel ken hare hadien bala yapno usim Ahab kini ki ong balengi don kamban ai bat ki yeng yele persyano ya kata kacing ai ke jongki bat namar be ki yeng yele persyano ya kacing ai ke jongki usim jong Israel u Jehoram wong ngidon kamban le banyele thma bat ki bat ula khotlang yo Jehoshaphat bat u Jehoshaphat u badai usiem jong Juda uneu ong kibriu jonga kilong kibriu ki jong fi ki kulai jonga kilong kulai jong fi bat uneu yasnok tilang bat om tang makini arngot kilai yasno bat usiem Edom ru ulawan banyasnok tilang ya ka bakini le banyele thma bat usiem Moab but hakane ka jing snok tilang kilay ong na kanu ka lenti ngilay but kilay ong mangilay na ka lenti cloud jong kari Edom ken wang ini ya jangan ni lenti cloud jong kari Edom but kilay pen kre ya kata bakini let sya kata thma but kilay let ka tin ka jong try ka ong kilay let ya kata ka lenti ka ba hinyo ski ban ya let ban ya le ya kata thma but usi Moab but hakane ka jing let ka jong ki kadon ke we pat ke jingjia bakata nga kwa ban kran ha ka negasi nganget we pi we nangi kadon be ki jingjia ha ka jingim jongi ka Bible ka ong dapet kelenti ke ba ibet ya hanre yo ka lampat sya ka jingyap tang kidon ha ka jing perkhat jongi ngi pet ka ong kelenti ke bet ya har yo ka lenti ka lamman ngi sya ka jingyap kini ki langut ki sim ki la pen kre ya kata ban yele yele thma bonu sim Moab kila ya biang lut na dong syadong
Hada kata kacing ya lenti ke bahnyos ni kapin kala Gaya kata kacing perkat ke jongki kapin kala ya kacing mot ke jongki bakin let ya let thma namar ke ai kawan jiabat ki ke dei kata kacing terkhong bat kata kacing bamdan bat ki ong hang ne ki lada kamdan kum ne ngila bang ini yap hang ne hi yo ka dei ka ba ublay yang i ula IT be yang i langut kisim syakikti jong mawap namar wang ginom la ban yale ya gathma namar ki kulai ki don kam ki ki sipai ki don kami ki wei breu ubadon lang bat ki ha to por don kam ya ko bat ki ong nginum la ban leit benele ya gathma la ka long kumne bat kita ong ye de kentin ha ka khot ka ba sipho ngan pule tius im Israel ong wow na ba utrai ula khot lang yang kini laingot kisim ban aino hagikti ki moab hang nius im Israel uda ong yo utrai ula khot lang yang bang impelong kawai ban IT da ka basuk yang i hagikti jong moab nganong fi teng ha bang i kendo ye ki jinge agi jingem jongi ngi artateno ya ka ga ba blai ula perlong yang i haba kawan ke jinge nganong ye fi ka jinge teng kawan ra ro ye ka jing orpat wat di ka jinge teli pinda pet ha ka ye ngasam haba kawan ke jinge per jingbot lada fiong ngasudon ni ke jing kurdo ha ka yok akot namal ke jing kurdo ka yok akot kawan ra man ke jinge per jingbot ha preng sikurem wat ha preng ki khon ki wan ra ye ka jinge per jingbot ngaong fi ka jinge barobor kawan ra ya ka jinge pat tang ye ka jinge pat kham tam e kan wan ra ya ka jing artatin yang i na ka jing kular ke jong blai Banginong, lada ublay ula kular yang i. Teblay kan long kumne. Kumba ugidian uang. Ngalayo sngo ba ublay ula lek kita. Hari mentang am yo iya kita baro. Pit, haba kawan ke jinge ngin artatin hatu ublay udan nemdan. Lada ublay udan belay kan wan kum gane. Bat kanong ifi hakan ega por kini kisim kilas dang man artatin. Hari aingo yo ublay na preng kini laingot kisim don way sim bat uta ubashanya tali ha ublay pida pule japang jongu uang ye gantin katma kam dei ga jonga katma ga dei ga jong ublay bat dei na magata bo don lang uniu sim ong ngidon kam menta yo nong ito lupa usim Israel ula give up ne ula IT no ela de bonong ba kadeng la dei be yang i bangin yap hagekti jong moab hare uniu Jehoshaphat namar bo nget ha ublay uang ngidon kam Yaw nong itu lupa hakum gani kapor. Ngano vi teng kidon ki jinge habang iyo iya kita ki jinge. Ngisko ba kani ki jinge ka kraw kata. Kani ki jingpang kalong ka bamla ban penkia. Ki kon kilong ki bamla ban kala. Ulok jong ada kani ki jingbo tanglang onum kala lono. Kalok jong ada kani ki jinglong ka jong ka kanum kala lono. Teng ipet imei pa jong yong ba maki kinum kala. Harang nong vi ki jinge ka ei bang nya ban maping yong kalong ka ba kraw kata. Blay ong kumno yang ini akan pulih yang ini khot bang selai ben batai arkis im nong gabalai khot ba khatpra kani kalong tang ka berit hakmat utrai kalong tang kai ka berit hakmat utrai people pet yang ini kopor yo if you don't ki jinge but people crowd yang kata jinge hadu kata piong ba omla ban lai chuk na ni ka jinge omla ban lai chuk na ni ka ram o kanum dan ka jingkala Nayela dehi pi kwa ban light ngano fina ke jing di ki jing bam ne kita ki jing sha te sha kom pi la kwa ya ban light hare fi ka kraw kata ba klem ke ni ngano la ban light ka jidon ka por bangia selok e kita ki breu ki badi kiong ni klem yo te so bam la em jo tang ipan kraw ya kata ka jinge hadu kata da ka bang ipet da ka kmat jongi ka jinge kalong ka ba kraw e la pi pet ha ka por ka jong Jesu Habau Jesu nganong yepi urang hikai nganong yepi ke Bible kong dan kumbasan hajar ngut kirang ba orang ikhelang bat kentai bagi kena kilong hambon ya kata bat hang ni ki senran ki pet ki ong kadon ke jinge ke bakraw naman nginum laban besaya ki ong ko Jesu pelat no yaki kata ka ke jinge ke bakraw haba kiki yoi baru Jesu ong ai bam api bat ki ong ngingim laban ai bam kan ne pai ba kane ka pisa ka bangingin don om laban pendap yaki ni hare fitep Kata ka jinge akmat ka jong try kalong ka berit namar tang lang ba santili ki pu bat arti ki dokha ubasa teng anong ifi ka jinge hagi jingem jongi dei mangi ki bapan kraw
Jaka bangin pen kraw ya utrai, ngi pen kraw ya ke jinge abang ngi kem step ngiong ke jinge, ngi benski abang ngi ya ngiong ke jinge, janmet ngiong ke jinge. But what abang ngi leit ban yo tiar ulang baba perkat ya kata ke jinge. But ke jinge ke kraw kata ban ngai abang try upet palem urke. Wang kata ka di tang ke berit Wang kale pi katep babi vila. Namar belai gula kular yang apa dia pi fina pet na kai saya san pusau. Had kot ke bakat nyo kong. Kitiar baro bala tau persya ya pa kanu mentoy bat yu telit baro uba yang persya ya pa ha ka jing bishar pan penrem kane kalong ga benta ki syakri utrai bat ka hop jongki ka ba nanga ong utrai kane di ka jing kular utrai kong la kedon kanu kitiar baro ki ba yale persya ya pi kinum la ban job om tang kata telit uba kran persya ya pi onum la ban job hang ni ka tin ka jong utrai kong Lada ka jinge ki jinge le nganong ye pi. Ka bakat no number 1. Hari kinum la ban job yang i. Namo try ula kular. Wang kin don be kitiar ye le ye pi. Hari try kular wang kinum la ban job ye pi. Namar belai. La ba kita kitiar dapat ki kraw Hari try wang kani ka barit Ahmad jonga. Ngamte pitrang ye ka kamba abakum no. Hari kata ka kamba Ahmad jong try ka barit Amen. Wat syakri yo try namar ka kamba. Lamar belai fitem. Ka Bible kong ka jing pa bat ka jing snake kan but yo bangai. Amen. Ka bamot ka kamba kan but you know. Yo bangai wanum but mapi ya ka. Kamba. Ai ba ka kamba kan but ya pi. Kan wat ya ka address jong pi namar belai. Namar pidai jong try. Ka Bible ka batay hang ni. Bahang ni ka por urius Israel. Urius Israel namar umpal IT lut yala di hautrai. Uwarta tien uperkhat kani ka jing jia kawan. Ya ka ban penyap ya Kawan kani ke jing jia kalong man ke jing rem ya Namar unum rem na kawat lam handai rem no namar ke jing terkong. Kan mau ha ngim rem namar ke tma ngi rem no namar bangilang terkong ha ka baken jaman sim. Ngim tep ublei bakum no ngi syakuri. Ka Bible ka batay hang ni. Habau Josaphat wang umdan mo hang ni. Ha kani ka por hari ban khot yu syakuri jong ublei u bakerteng u Elisha. Baru Elisha u ong kum ni habau wan. Dewa Elisha ula ong haus Israel ngadon ayu bat me. Fina Elisha wan bat wong. Belai me khot yang ngadon ayu jing dei bat me ko Israel. Hey kita kinong itu lupa jong me namar pitep shwa jong ani u Ahab u say nong itu lupa jong la jong ba kita kinong itu lupa jong bal. Wong si kita kinong itu lupa jong me. Ba me wan pendik yang Sia no kita kinong itu lupa jong me. Nganong ifi Bonsen ba kamtam nga kwa ban batay fi yaw ni Jehoram la fi pet ak de khot ka baar nong ka balay ong gumne bat ulale ya kata ka basni wa khamat utrai hanre om kum pa jong bat kum ka kme jong namar ula penduk no ya ka dur ubal ka ba ukpa jong ula tau penban ula sno hakipop Jeroboam ukun unabet ka Bible ka batay yaw ni bre ulong gumne udon ka bentay ka balep ha Hanaga jing ba jong kam dei habaro benta. Yad kat pa jong Ahab na kum ka kme ka jong ka Jezebel. Yad kat kita. Ka Bible ka ong upendo ya kidur. Henry kata ka pop pat ka jong Jeroboam kaya isno. Nganong yefi. Suto hakane ka por. Yo na ka dur ka jong ingi peni ka dur blay. Yo ka pop ka sno halor jong ipat. Ngi don be arteli ki jak jinglong anong yefi ngi kwa ban syakri yo blay hara ya ka perthai ru ngim kwa ban ino lut dei namar kata abang ile jeseng wat haka singi jong try ngi kwa ba jeseng kan mai kloy namar bangan yo le jing le chibel ngi kwa bang ini ya lang u blay haka wei geliang kai kai ka banga kwa kan ya lang ken bat u blay ru kan biang bat ka perthai ru kan biang ngi kwa ban pen biang lang bat kum kata ka de jinglong jong uni Jehoram Ukwa ban pembe utep ukpa ke ke baule Ahab bat Jezebel ka kemi ke jongule ko kata ni ke basniu namar kini ki wan rada ka dur blay bal wan rada kita kidur wan rada ni blay bal blay jong ki asyera suto makani gamdai tadai namar kata upan praya kita Henry kata ka pop ka jong Jeroboam kaya snobat ha
Kapok bakum no Jeroboam. Ka Bible ka batay u Jeroboam ulong bakambut po. Uting yo ki kon Israel, yo ki leksha Jerusalem ban ay ka jingknia upen kalano halor lum. Banong fila ban knia no hang ni. De na makatak to nong Samaria, haba ka kren baru Jesu, wang mangingi mani halor jung ni ulum. Upen kalano ya ka jing mani. Namar bale utep ya ka ne kawai. Lada kam le kum ni. Kanum long. Kapamot u ay ya ka jing mani hara upen kalakar kom mani. Nganong yefi kalong kum joro yang kini gisngi ngi mane yo try hare om kat kum bau try kwa nangi ngi mane yo try kum ngi kwa yo ka Bible ka batay ro ya kata kanuksa sa pang abel barukan ukan yu wanra sa blay kum bau kwa u abel wanra ya ka jingkni kum bau blay kwa no amen ni habar susu ni ai so blay kum bau blay kwa nangi ngi ai so blay nganong yefi kat kum ka jing kwa chong la di Ngi sakri yo blay kumbang ingi kwa ngi sakri yo blay kumbo blay kwa yangi. Lada ngingin sakri yo blay kumbang ingi kwa nganong ipi nginum trek ban puli ka Bible ngi sngau tambang ngala dwai san minute ngalale ke ka kam ga krawe. Ngam kwa e bangan tip ya ka jing sisa. Namar blay kay ka bangangale u blay u diang hon bet. Pi kwa ber sakri yo blay kumbo blay kwa ipi fin sakri yo u. Pi haban pai sa kaktien. But so to bakaktin jong blay ka ongkum no. But hang ne nganong ipi pin kendo yo new way ujoram siliang kejat kristan siliang kejat baka pertai ngalaman nong fi siliang kejat baru Yesus siliang kejat baka pertai don pad uba usim ubar uba kerteng Jehoshaphat unia pad udah usim uba IT lot yala dia show try ubam shania haga jing start ubam shania haga jing la de ubam shania haki ki ru ki jong la de ala pi pet ar ko nikal nong ba arpo ba la don ga ne ga thma ga nong ye pi ka Bible ka ong Katma balawan yale di ki Moab bat ki Amon. Bat hang ne Jehoshaphat nganong yepi ula syaptieng nganong yepi. Ha ka jing syaptieng ka Bible ka batay ka khot ka balai ula wat ya utrai. Bat hai ka tma fitep uni ulong bo syanya hau trai lata jakabon penyang ye ki sipai u penyang ye ki nong yero nong mani. Uni udah usiem pat uba syanya lot syau blai. Don nu usiem siliang syanya hu blai sitek siliang syanya ya ka pertai. Hada don pat une way pat fitem uba shani alot but don so nu sim Adam une sim Adam pat fitem uday ubam ngai hero ya ublay ubam don ru ke jingat but ha perthai finyo tang kini gelai chat ki brio but kini gelai ngot kiwan banes no lang kawe kaba semua per hane but kini gelai ngot kisim kiwan long lang kawe Usim Judah, usim Israel, baru usim Edom. But kini laingot kiwan sno. But haba kiwan manis no, but let yelet mang anong yupi. Ka Bible kong ubahok udon jingde yu badu. Bamhok. Video iya ne ubahok udon jingde badu ne bamhok we Edom. Udon jingde badu ne ubah long marsiteng. 50-50. Uis no namar balai. Jehoshaphat udon tangan ne kawai. What badu Ahab ru yes no kti namar balai. Fitep usuto tangane gawai usuto banong Israel udehi jong la jong ukram kan tatyo hare ukwa ba unyo but fitep ka Bible ka batay nga sutanat yun yung bangay Jehoshaphat fitep hagan ni ka por usim Israel Jehoram wong kade ka ba ublay upalong ngi langot kisiem ban aino hagik ti Moab hare Jehoshaphat wong dan uno itu lupa jong utrai. Fitep, Jehoshaphat ukamlong kamong lang kumta. Hot kay baong mapika day. Fitep, kamama tatangi ki banget yung ikren ya kaktin jong ki banget. Namar pini kendo ba ikini ki brio kibalong kumbalong sim Israel. Kiba day ki banget. Hala kiba kran ya kajing artatin. Kiba kran ya kajing yap ban ya kajingem. Ka Bible kong don bor ho telit. Barhang ne kanong yepi Uni usim upen bala ya tak bor tli ong mangin yap berlaingon ukram ongan yap tang manga baru Jehoshaphat alabano kiyap mameng ali paino ada usutu wong hakani ka por ngidon kam yo nong itu lupa jong utrai umdei do itu lupa nama hak to ka por babon ki be itu lupa kidan wong ngidon kam nong itu lupa jong utrai baru wong ke khot yuta barhang ni lapan bala bodon Elisha baru Jehoshaphat ulong kaktin utrai ka don batu Kum tahu usim Israel badu Jehoshaphat, but usim Edom kila let yar syau. Hakan yang kapor kanong ifi. Damar bu Jehoshaphat wong ya kata. Kapelong ya kini ki argut kisim. Uneu banget ukring lang ya berar. Yang ini let yar syau Elisha. Kanong vi ko ki banget. Filong influence na em kum ta.
พี่ลองแนมคุมตาพี่ลำแนมยากิเบรวชักลันตีกับจงตรายเอเมนฮับกี้กระเนี่ยยาพี่จะฟังกิจิงเละพี่เละคุมโนงี้แต่งกันเอาฟิกิกรันงี้กรันลังยากะจุบกิกรันบัดหังนี่ฟินเดยูอีพวกเจอสฟัดยามันจุรบัดอุเซมิสราเอลบัดน้องโอ้ยเซมิสราเอลก็ไอ้บอกมาพี่กันได้ยาดอนงอน้องอีพี่กิบับจูยามันจุรบัดคุมกระตังกว่าบัดน้องอีพี่กลากบับหมดวัดจูยามันจุรวัดจูยามันจุรฟินเดเป็ดฮับกับไบเบิลงอน้องอีพี่กิบับชักรีโอเบลคิมจูมันจุรบัดเกย์จงกันเองกับประเทศคิมจูยามันจุรเกย์บัดเองกับประเทศวันไล่จ้างงอน้องอีพี่ถ้าบอกกันเรื่องกันไทยก็งานตั้งชิคำยามันจุรบัดก็ต้องชิคำวางไอชายังอ่ะnamar yo i bagi tiar jong ka ki long ki baladap ka yo i shikam nganong ye phi lada phi yo i yela de ya kata phi long balakur khu amen wat pet yela de ba phi long tak shikam pet yela de baladap amen namar gi teng kar kom pet jong pet ang ni kini ki ong ya kata baru Josaphat ong em ngidol kam nong tu lupa bad kilale nong tu lupa hanre hang ne Josaphat mde nong elam unong elam udeus im jong ki Israel namakat kajingya shurut kadai hapdeng usim Israel bad usim Moab kamdai bad usim Judah usim Edom kadai tang bau ya lang ba ri klau yes nok tilang bad usim Judah ulawan namar bala shakot usim Israel katma kadai dai namakata habalet nganong yehi Elisha ukram kran bau Josaphat lamne ukran bad usim Edom ukran ya usim Israel bad wang adon jinga de ayu bad me balai mamle khot ik tik nong itu lupa jong me noi tu lupa jong pa jong me namar Wahab but Jezebel kim ngai ing nong tu lupa jong trai ki don la jong nong tu blai mem khot ye ki ka tien ka jong trai ka ong kum no de khot ba khalai tak tangan pule te walai sha ula ong haus em Israel ngadon ayu bat me kele cheki nong tu lupa pa jong me bat cheki nong tu lupa ka keme jong me te us em Israel ula ong hau em wong ayu em na ba utrai ula khot lang ye kini ki laingut ki sim ban aino haki kti ki Moab fide uneu sim Israel ulai kendo yaus nang itu luparo uang be kale ke juhi u play ula panlong teli yakaban IT no yangi sha usim Moab umna ye bun juba wong kele cha chikinong tu lupa pa jong me kele ye chikinong tu lupa jong ka kime jong me uang em uang anam let namaru blay ula mut yanga yakini ki arngur ru man pha no yangi sa ki jong ki Moab ujuba uang be em hanre hang ni Elisha uang kum nepat baru Elisha long kan ba em utra ki pa akmat ubanga ngayeng da shisha lada kamlong banga burom ya ka kmat u Jehosaphat usim Juda ngan da kmi shame lani yo i ame hang ni Elisha uang ngai kren bat me ngayeng mangan pet ya dur kmat jong me ka daw kom dei namar jong me namar jong no Jehosaphat anong ye pi u blay u eat yang ay pi mdei namar jong abat jong pi namar Jesus Christ amen namar Jesus u yeng hapadeng amen jonga bad hapadeng jong kupa amen but hang ne ka Bible ka ong namar ka dur jong Jehosaphat but don hang ne dei ka tang apet ka dur jong me namar banga buram ya u ola dam dei kum ta ko ki bangai nganong ye pi yang ne am hapadeng hagi jaka ki batali piang nem hagi jaka ki batali anong ye fuge u Kristan ubam tip ye ublay nganong fi barabor un kren kum bakran nu sim Israel un kren be ye ka tin jing yap barabo yo i ye ka jing ye wang ngan kot bat ngan yap ha ka ne ka jing ye jonga ka krabun sin nganong ye vitu tang la slok ur nganong vi kinong ban ha ba kot kinong pastor pim sla ban su thom pim la ban medur kai ka jing ye bang lang ba mano ba dai kum kita long nu sim Israel kan layak kendo ka diwalai set jaga bano map mo yi mei pa jonga mun shwa ki metip umo ka tawang em yang gi berlaing wala IT bet semua pakat uni uli le thma ula de ram lupa ka thma namaru perkhal bet lalep sa rem lupa ano vidon ka thma bangilas ngula rem lupa ngi bon sin ngi pan bana ya ka chingyap te ka tanga kwa bano yu pi wanum pan bana ya ka ktien bamlong ngi habban su thu ang ne bo Jehosaphat ukrani ka babaklaw ang ngaran kami nung thu lupa pat usim Israel ladon bat uneng tu lupa ukren ngano fit bon ba mangi ngi don bat u Jisu harengi kren om ya kaktin ke jong Jisu ngi kren ya kaktin jong Satan ngi kren ya kaktin jong no jong Satan ngi kren be ya kaktin jong jing penrem ngim kren ya kaktin jong jing job
ke Bible kong kanu ke tiar ke bayale ya pi kanu mla ban job harengi ngi ong bai hani ini jingsu berit in penyap yang fioi ke benta tagi jingsu berit I kon tang bai man yeng pra jiu ne kon tong ta bai sai la unom kala la no te wat ju dwai chu bun kala ba mo ne lok ngani kumu ne lok ngat de kumu ne ne te ni so jo te no mra ban kaya so thiang jadap ong lupa beli phat dwai pat bun kala so thiang ke Bible ka ong kum ne ini pe na ka gospel jong Markus ka nong ka ba khat wei khat bar puar u Jesu de ya tho u ong te haki te yo ma pi ka jinget ho blai si sha nga ong happy ba uno ru uban ong hau ni lum to long balarat no to no sa duriau but unum sawar ta tien halaka donut hanrei unget ba on salong ke baro yakiba ula ong kan long yak ru yakaba un ong ka Bible ka ong ne ba lada umdan ke jingsngo arta tien kan mau shaban duaing lakkan lupa arta tien bo so jo jukala so tiang kadi lupa kitin arta tien ni pa duai ban ni tep kam pingat banyo to ka kam chalo Bible kong ya da ka jinget om da ka jingyo I ngi ya shwa da ka jingyo I hang tangi sa karen jinget bat ka tien ke jo trai ka ong hang ne walai sha ong ko siem nga yang hak ne ka por ban pet ya me ka dei tang na maruniu u Jehoshaphat bat ka Bible ka ong hang ta walai sha pidem na so yo jing pasle ang ta nomor u yeng bat brio ba artatien kenapa finde yeng bat brio artatien finde yo jing pasle ba fin yo jing pasle ba fin yo e kata pi habwan sa jing ro jing mane de kata ong khot inong tem gitar ong khot inong tem gitara ong namar kadon makin bom ne brio artatien ula ong lupa mangin yap ni ngi tu lupa kam nu ladap kam lupa jing yap ong khot inong tem kan mau ka jing ro bat ka jing mane ka ra no ya ka jing artatien teng nganong yipi kecing ro bani kam deu pendapat kom kadai ko wan ra ya kecing ngai amen hang ne fin da yo I ba uang han rei tu walam hang ad khot bakhasan wei unong tem wei nong tem dal kamet chipongwat tang wei la biang manora chi pusle amen baru wan ne wei haba utam walai sha ustang bani tu lupa balai haba pidon hagi jaka ki ba atatin super khat pi1 ba direct suggesting marsin 1 direct sang jikran longom no ta denam dai pimpas ngoi ka presence ka chung torai dai ka tangan pi be barabor sa ka jing sakri ba finyo sa ban yaro yu blai amen pi1 sa ka jing sakri ya ka ban yaro nang ta pin sa yo amen yaro shwa sa ba pin yo pa Bible ka batay hang ne ti haba utaw nong tem ulatem ka kti utrai kalawan ho haba no kawan kakti utrai ondala temma amen makanya di jingkeliru babon bapet hang ne kapor mo ba pitem ne em ba kakti utrai kanwan ne pitem taman persobang rendang lajong na ne pitem taman yo jingero briu na wat tem ban yo ika jingero briu tem ban wan kakti ka jong utrai amen kabamot pihab dedicate yela de pihaban IT yela de pihaban penkerpang yela de ba pinsuto ba kakti ka jong try kanwan amen nomor play bang isakri ulong play wakoi amen ba ka Bible hang ne ka Quran hadin jong ne haba kawan kakti ka jong try ba laong kumne wang try pendap ya ka ne ka them daki karai ka kentien karai hoi ka de ba ong tliu han re ka jing sha hang ne walai sha kham ong kiti tliu nama beli hakam dan so ti tliu ta kan mo khamo ki tipung fisto em wang kom no ki shna nala hey bom dan hasau dong walai sha wang shna ya galenti haba wang shna ya galenti bar wang kom ne naba kom ne wang try pinum yo I ya kala er lemne pinum yo I ya u slap penban kata ka tem kan dap da ka bat pin saya di mapiru bat ki jingri jongpi bat ki marat jongpi wong shna ya ka lenti ba ka ganwan ngano fi bon sen ngi kwa ai ka kamba ngim shna pa de ka lenti ba ka kamba kanwan kumno ngi shna lamba mangi IT yela de amen ada finget ya ka kamba ka jong terapi haban IT yela de ada pimpat priang yu trai kumno fin nget ba trai le ki kamba ya pi pimpat pen bet ya la ka jong ka jingim kumno pila ban ngai ya kata pihang ne Elisha wong namar pila ekran ya galenti jong jing artatien na dumane mantanga kwa pa pinsna ya galenti jong pinsna ya nala haba pinsna ya kata pinumyo I ya galaer lemne pinumyo I
slap. Hana pinyoi bagata bapipilasna kalong kabaladap da ko. But ya kata ko mapi pindi but kimrat jong pi kindi. But ki jingri jong pi kindi. U ai ya kata ka jing tu lupa. Anong fi hakari ka baterkong. Hakatem ka baterkong. Bale ya kane. Bun sing anong ifi. Ki briu ki perkat ublay udan tang halor lum. Haragan mau ngisakri ublay balong halor lum ngisakri ublay ubadan ro hakitem. Amen. Udah ujo ublay besnai kilum, udah ujo ublay besnai kitem. Teka tawang wala da fiya nakatem serngeu jangkai. Fisu tu kidan hakatem serngeu jangkai jingyap kini. Ki herta ki yoi kadon katem serngeu jangkai jingyap. Yap hakai hakajinglong terkong ngantip hakane kapor. Yung idan hakum kita kitem na. Slow man yap no. Yom day hakan jadok, yok day hakan jaman sim. Yok day hakan jaba ya day hakan yeng kesem. Yok day hakan jaga terai. Peace no. Kumban terkong no ban yap no. Utrai wong. Penbait ya kalenti. Ngan ra mangaya ka om. Barkaktin jong try ka ong hakan khot bakat pra menang alapuli. Ti kani kalong tangka berit akmat utrai. Kani ka jingle jong utrai kani tangkai. Kaberit. Kini ki ong bakat jingyap. Kani ka batikna try wong. Kam dai ka jingyap. Ngan ra ya ka om. Ka om ka bai jingyam ya pi. Barkani ka di ka jingle jong ka di tang ka ba? Kaberit. Kaberit akmat jong try. Teng anong yupi. Ngingis ngo kay bangiya lang ba kalong kabaet. Fitip ublay hang. Kay ka bafifi yakran wala fi tuwai. Katari ka berit tam yang abangan le. Yo akmat jungi kalong kay ka bakraw. Teng yogi ni de yo kia la ka pang cancer. Yo ka di ka berit tam na akmat jong try. Ang try cancer ka di ka berit tam. Pagani ka briu ka bapang khalar senam. Kalai pa sumare ki babon kala pelot ki jingnon ki jingem ki jongka. Ka berkhat kata ka jingpang kalong ka bakraw hare masin kata ya ka jan ka jong jisu ka yo kia ha ka tahi ka por. Namar ka ta ka di ka beritam. Hakmat jong try. Amen. Dan kambo jisu na duai bukti, dan kam man khat karpang ka ta ka yo kia. Namar ka ta ka di kay ka beritam. Hakmat jong try. Dahil na mga tabi puli ka Bible, piniyoi ka kamba, kaway ka kamkraw ka tagbadang jihadin. Na mauturay jeng iwang, nga dayo blay ubakraw. Kijing baro kilong kibaritam akmat jong ha. Bagan palat ya finang takalong kabaritam. Dahil na mga tao, upol, ba't usilas, usuto iya kata, haba kisaset bindi nga nong yabi. Sitang sanya kilas dang maniyaro mani na markiyong. Kanina kabaritam yang na mau try don berlek bakraw bahaba ki ro mane ka breng gawan bani ro mane bat ki kawan ga jing kinyo nganong yapi bat pitep dal dei mga ma pi kum to jil ka ple ngila ya pet na jil han ro ai ngu upol bersilas usuto kyong haba ngayo i ka kamba kam dei yang apat bangan sim kabu ya ka kamba ngadei bandan hang ne yo ka kamba jonga kawan ra ka jing yau ne unang apara yang ni ka yang bindi ngi haban sutu ya kata ba hakajing persle nginum klet no pan ya ka ibang ide ban le ka badai amen hakajing ku ngim dai ban klet ya ka ibang le badai bun sagi berkelayo jikro oh I know you try pastor oh blay la ku yang ki klet no kijing le ba pan man ai ku ni ka sipo ki klet no ban ai ka sing ai ngu hale ban da kam try si tengkar mai rapat Kisrap oh try la ku yang ala ka kam oh ai ku la pastor ro fi haban kong ui ka tin ka jong blay ka mau check up da om kum ta lu pastor kwa pisah Kinong kunta, bebon sing ono hingi klet, pet upol bersilas ki kalem klet yo try. Kiong hoi, kadang kecil kinyo kay yang bendi. Harang ino mi nang ne, baru lang, hey, umday pada menurut mi. Fitip kiwir kim nuch ban mi kiong ada, uni ruai ka beneng ruai lang ada ki pet uni su hala ngila kut. Dai kata ki dan namar bale ka Bible kong, par ha kata kamet kadang kecil kelab mut ka bakraw, ha kata ki yang bendi. Ngi haban sutu ya kata nama kan ong fi ka jing ka bangingi long ba ka de ka barit tam akmat jong try ka de gay ka barit tam ngam tip pidan jing yu ngam tip pidan jing yu yo pila jupan kraw ya ki jing namar blay bun sen ngim la ban ya ka daw blay bangim yo ilut ta ngi yo i tang kindet de kata Deuteronomy arpu kundai de khot ba arpu kundai ka ong gum ne kita ki ru ki beri ki dei ki jong utrai ubau blai jongi har kita ki ru ki balapau ki dei ki jongi bat jong ki khon jongi halaga karta bangin yo le ya kaktin jong kene ko hukum baro
Kiki kabari na margi pun sin ngimyo iya kabari nganong ifi. Ngi perkat bo play ulum la. Hada kang fi kabari kadi kajong try. Ai bo try man le ya kata. Hada kiki ka papau kadi mangi ke manian. Amen. Ka jing kadi ka papau. Hada ai ngin yat kat buktin kajong play. Amen. Om tang yela de wa ki khon pi panyat ha kata. But hang ni ka Bible ka ong. Haba poi ka nganong fi. Kadi ka kamba ka bakra. But pitep haba ka ka poi ka Bible ka batay. But pin job ya ka snong baro balaker bat ka snong babha baro ba pin ket ya uding babha baro bat pin set ya ki umpo liu baro bat pen snew ya ka kendo babha baro daki mau te ha ka step hamar ka por ka ta ka jing aingu ha kmi lawan ka na ka lenti edom bat ka ri kala dap daka fina pule ha ka kitab malaki lenong baneng kong dekat bar ngala it ya pi ong utrai penban pi ong haka mela yangi tato u iso shemya desi parabat u Jacob ong utrai penban yu Jacob ngala hanra yu iso ngala isi iso mami Adam blay ong pakada fi u Adam de way ong mangala isi lada nabala isi ula benon rai ke nabala lekat no unai amen melala pi pet sepang ni Adam haba ki kodesal kimi na Egypt Kiyat hago ri klau, kipoy hago ri edom. Ublay wang. Wat la medi ya kata nang turo menasiw na kador. Bar ki edom bitep kim sha ya ki bandium. Kim ay ya ruem. Kita lebeng nganong ya fiado kata-kata ki kon Israel. Halaka Bible ka hang ni. Namar bu edom uwan bani sno haga jingay. Lembaru Jehoshaphat. Ka Bible ka hang. But now edom kami ka Fina pulay sa pang Adam kamdan kino ka babha ka bami no Adam. Haroy hang ni wang hakmi lawan ka nakalenti Adam. Kalawan kay ka Kadaw balay haba ka Adam kay yesno haka jinget. Nga kwa banong ipi lada pimpat don haka jinget bad utray. Lada pimpat IT la de ho utray. Nga kwa banay men sim ipi IT la de so utray. Para pi IT la de so utray. Pinyo baka kami nabi. Tang pi ong along ubreu bat terkong ngam don ne yeruem yo de na marka pop ne haba pi kloy ban IT la de ka Bible kong ka umpolio ni ka kan mi na pi amen na mga nong pi na mar u Edom u yesno bat u Jehoshaphat ubreu ubangay ngalaban nong fila da ngaban ma pi yesno yela de haka jinget hau try ka kan mi nangi amen yo fiyong kamdan kano ka babaha kami na nga. Hara ka Bible ka kan mi nangi. Pait kay kami na pi. Kami ni am ka babaha. Lara kami ka babaha. Lara fi tang suang sentur kami ka tinsi. Lara fi angga sentur kami ka tin bapan snew. Ka bapan mong. Ka bapan pra. Ka bamot ka kampat pan mi. Ka ka bapan ja ya ka jing terkong ngapat mi na pi. Namar balay pimpat dia sno ya lade. Haba pia snoy la de baru try. Pia ibu try upan kela. Amen. Umday mapida la de. Uday try upan filter ka syuntur jong pi. Taka mi gatin si kami iman gatin jingkerku. Amen. Pinamong sige kun bak mentasin thok tim na lambar iyo. Pinamong siya kata. Pinamong man kun wan neng anda kerku ya pi. Pindan ka mapi ban kerku ya nga. Na mga latip ya ka Bible ka hikay bu kupa na ka kami de ban kerku ki kun. Amen. Pi kata ka de ke. Yo pimpat tu tip. Nga kwa ba nong fi uneu tra u palat ye fi. Da marbu palat. Usuto bo umla ban le ke baret nam ta jong pi wa ban le ka ba kraw. Ba u le ye kata ka ba kraw long ba bo wan ban long do. Tang bo wan ban long do sya ka ne ka perthai. Hanre u wan ban yap ban ba ya ka pop jong ha ba jong pi. Lada unum ba ya ka pop ka num light. Ba ha bo ba no ya kata ka pop ka nong ye pi. Na ka jingim ka jong ye. Dai mata ka tin ka jong try ka oxygen nong rum no mo sipo do ka ba khandai. Ban ngai bo blay la pan mi pat yo una bayap day tang bo ba bot uyap hari mi pat hagas ngi ka balay ya ka ban pelem yang habar ya pi baka tin ka jong blay ka ong jar ba khot karpat ka kerteng ka jong pen lait em dan pat da ka way pat ka kerteng ban lait em lait no na ka kerteng ka jong Jesus kata ka di ke ba kraw ngono fi ki kamba ki di barit de lam tau try ka ban le hana ka ba kraw he ula le ka dei bo lawan long do Ublay ulawan hakado. Kata kadai kakamba kabakrawe. Amen. Ba ublay uwan hakijing tao ki jong
unong tau ukalalong jing tau naga banta ban pelat ya kita ki bala tau namar mau sutu ba kita ki jing tau kinum lat lamda uwan kan but uwan dalade ban pelat pada bau pelat ya ki briu nakapop ay ki kita kawa ka baem bakata kawa kan tuj ngantep na pi la ju tuj nyem kata kawa ka baem haru try wang ara pi sno bat nga kawa ka baem kan tuj na pi kitu ki brio ba pila julong ka jing item ya ki ba ki pet ya pi ki de isi kitu ki brio kin trang ya kata kawa na pi bandi utrai upen kalai Anong ipi? Na Edom ka kalam siyam lamig nung nakababa. Haray namar, baka Edom ka yasno nganong ipi. Balu Jehoshaphat, nakalenti jong Edom mi ka Kaba, nganong ipi ka penca, ya ka jing sliang baro. Jong ki merat, jong ki brio, bat jong ki siem hak tu jaka. Amen. Bat ya ka tama kila job nakabasok. Ya katama kila job dah basuk. Lamar balai katama kam dei ka bakrao. Namor try wang katama kam dei tu jong piku kun. Katama ka dei ka jong Kata katama ka dei ka barit yang Hare happy pi don ka ne ka we. Bapin IT no yala de shanga. Bapin berat ya kita ka jingkit ka jong pi shanga dei ka tau jisu wang 1p baro ki ba tight bat ki ba kya ka jingkit. Namar wang kata ka jingkit dei jong balai pi ba ma pi. Balai pi ba ma pi. Namar wang ka dei ka jong I know shanga. To shimpi nanga kay kabukwa ba nahingi kata kawa ka baem papi pinum terkong amen ngamtip yo filong kristan kumuni usiem Israel ne filong kumu Jehoram ne uba siliang kecat hak bat ublay siliang kecat bat kepertai lada filong kumta kane kade ke janmien ban pai no so try ne kane de ka pori pi banong try ngakala ka bamot nganom artili ki jingem nganem tangka we ka jingem berkata ke jingem bagian namta ke jome yo filong kumu Adam ba pim nget blay pim tre ban pediang yo blay nget pim don hakane ke jaka ne pim pet ya kane ke program ke bajiaron kat namo try wan ban kalen ya pi ong ko kon tu nget ngangadon udai tang uba bet ba ong ba don blay bar ngatip kon pim dei ba bet pi dei ba start bat ngangadon namar ba ngangadon pi don bar ngakot ya pi sha nga wananga pediang yang wang try but haba pipi pediang yo try nganget ki wa ki ba kin to landa pidai banget long ko Jehoshaphat ngam te pia jinge yu hale pi pan bala be ong adon kam yo nong itu lupa ne fiong ne haki jinge fi ong adon kam try ya ka tien ka jong cingkular jong me ka bani rap yang ka banai bor yang bangan ya lamba ka ne ka jinge amen try ko ku yang i ha ka ne ka por lamba ne ka tien Nganyo siya yung try bulong siya bulay mo pa. Hey bangin ang laban niyo snow yang ni kaktian ka jong try ha ka jim ka jongi ka baman lang ski. Kaktian ka jong try ka pagkanmangi na artumati na nang balad ko bakan riyo ko ang kaktian ka jong bulay ka hikay ka sneng ka penbet baka penlien yingi. Banganget siya ka ni kaktian ha bala hikay di posto nganget siya ka lalong ka jingkay ha ka jim ka jongi. Ngini alay lang hani ka po ngini duway na manta jong fi. Pajing bhabneng lom hoy kerteng ka jomi ngi wana khmak ka jomi ko pa hakani ka singi kerteng Jesus Christ no panim jingi try ngi aingu sha ko try me madang ai ka tien ko try ha ka jim ka jongi ko try kani ka tien ka jomi ko try ka long ka bo ka balong ka jingim ko try ka tien ka jomi ko try Jesus ko bahikai ka basneng ka pen bet ka pen meleni ko try bangi la ban yat ko try ka ta ka linti ka jomi ko try bangi nang la ban long janai ko try ha mi ko try bangi na so comment sha ko try nam ta kani ka singi ko try bangi ka tien ko try Jesus ka nget ko try ka long ka tien ka baha ba khindo ki bapha ko try ka basay ko try kita ki sok ko try ha ki lipo and ropo but she's pasha yo dan apreng jengi ko try kani ka singi ba ki pet ko try ya kani ka jengi kai ko try Jesus yo ki ong yo de manga ko try bang rang ya lang ba kani ka perthai bang shakri ru kerteng ka jomi try ab kin phai no na ka linti ka jonki ko try ba ki la ban ya shisha ko try ha ka linti ka jomi ko try ka balong ka jing im ba ka jing shisha ko try Jesus bang ngai ko try Jesus ba kini snob ko try ha me ko try Jesus ba kin shakri ko try tang ka kerteng ka jomi ko try Jesus ba kin num don ji de e ru em ko try ba ka jing dom ko try ni kin num don ji de e ru em ko try Jesus bar ka pop ko try and right try kin long ko try kin dan ka ta ka ji de ka ba jantam bat me ko try Jesus yo dan apreng jongi ru ko try Jesus bangi pet ko try ya ka ka program ko try ka singi ko try Jesus try yo ki ya ni ba ki jing e
yoki ya limba ke jing le ko try yoki ya limba ko try ke jing tenjo ha ka ta ke gm ke jonki ko try ni tep ko try ke e ko bamla ban me bar khot ka long ka bala ko try jisu try ha ba ki jing e ke jonki ni brio ki long ki baretam ha khmar ke jomi ko try ban ngai aba ki shania ame ko try ke ni i ya ka buram ke jomi ko try but I ko try jisu ken ya ko try jisu da ka jing yet ko try da ka jing yo i ko try ha ba ki ya da ka jing yet ko try jisu ke ni i ko try ya ki kamba ki jomi ma tien ke jomi ko try ko how ta banget bar khot ka long ka bala ko try ban ngai nyet ko try jisu ma me ko try men pelat iki ko try na ki jing e na ki jing le ko try na ki jing jen ja ko try ba ki ma ko try ha ka gm ka jonki ko try yo don na preng jongi ko try ka ni ka sngi ko try ki ba pet ya ni program ki ya ning ba ki jing pang ki jing stom ko try jisu tien ke jomi ko try ko ko try jisu aba ki bukti ki ba pang ki yok ya na nyet ko try aba ki bukti ya ni ka ti ka jonki aba ki bo ko try ka to ka jaka ba ki pang ko try na nyet ko try jisu men pha ka tien ka jomi ko try ba men pen khia ki ko try ba ka tien ka jomi ka ai ka jing kular ba ling ba ka ji snam ki jomi ko try jisu ba nyet ko try ngila yok khia ko try jisu ba nga ai ngu ko try jisu ba ka jing pen khia ba kan jaman siem ka jing pen khia ka ba kan ja do ko try ka to ko try ha ka ni ka sngi ko try shi khod ki jomi ni pan ni dem ki ni barok teng jesus christ amen ngai ngu sha yu try ba nga nyet ru ba kum ki khon ki jong try ai ngi dang la ba nyai ne ba du try na ma ka tien ka jong try ko ang tang taw ba yai ne adu kut tang ta un yo lat em yo don na preng jong phi ha ka ni ka sngi yo fi dang kwa shi shu ki jing duai ni ki jing slok na ka tien ka jong try pila ban phone ni ki ki number phone ba fi e ha ki screen ki jong phi ne ne pila ban wan man kan do ya ngi sha ka ni ka office jong ka potnet ku ba dan ha pot nong thmai nong kriam te tat or bang ye syam yang pat ahoi ka sngi u blai ka jing suk u blai ka jing command u blai badap da ka jing e ba ka jing ai u lor ka lembat phi amen